Yaro itroy. Hallelujah. Ka kubor hakane ka por ka bakanta. Ika ba munsim ko utrai. Ubu ada onot janga. Ban pensngiau hapadeng jong pi. Ban yathu ye pi. Ban samro hapadeng jong pi. Kilong kpa. Bat kilong kemi. Ki kon samla. Kan te bat shenrang. Ki hat ki baret. Ki ba ik ye ka ketien ke jong blai. Ki ba sngiau bang. Ki ba sngiau tiang. Ban sngap ban syashkor. Ban pediang. Iki kubor ke bakan jablai. Ublain pendap efi. Ublain kerkui fi. Ublain don rengkat lembat pi. Hakan ke por ke bakan ta. Balai ki breu. Hakin ki sngi. Hakin ki ya. Hakin ki por ke ba mentah. Ki mat jing ek. Ki shem jing ek. Ki kendu jing ek. Ki don hapedeng ki jing ek. Ki don bet hake jing elek bat ki jing ek. Ki sngiau jinjar. Ki mat jinjar. Ki shem jinjar. Ki kenduk jinjar. Ki im hake jinjar. Ki sngiau kordit yala ka jong ka jing im. Ki im hakata ka jing sngiau kordit. Ki don hakata ka jing sngiau kordit. Ki yai hakata ka jing im kata ka jing sngiau kordit marwai la marwai. Ki kuslai. Ki sngiau kuslai. Ki yai kuslai. Ki jing kuslai. Ki yai traden bor. Hakin ki sngi ki ya. Ke ba mentah. Ki ling amen sim. Ki pisa men sim. Ki ling amen sim ki pisa men sim. Ki kurmar jingmot. Ki kurmar ke jingmot jing perkat. Ka jing em ubreu ni ki si ke bakanta. Usnyau ba kata ka jing em kam syong kam don nong rim syo. Saya kumba per ke ki selawang halor ka Nga ong ipikin ka wai. Wat sngaw pala ikine. But wat sngaw lingo ikine. Kine ka deban dia. Namar ka ketien jomble dap ya tulupa. Nga ong ipi. Kini ki si ke bangi em. Kini ka ya ke bangi don. Kini ka por ke bangi em mentah. Kadai ke bakatu. Kadai ke bakatu. Ki si ke bakatu. Ka por ke bakatu. Ka ya ke bakatu. Ki breu. Kin matang ki jing shitong. Kin kenduk tang ki jing shitong. Kin syam tang ki jing shitong. Ka jing em jong ki. Kin don bek tang ha ki jing shitong. Kemen sim. Kan don bek tang ha ki jing shitong. Wat sngau pelai kan ni. Pulih lang bat nga kan ni kapor. Na ka ketien ka jom belai. Bahkan long. Ka jing syai yang kan jing syai pi. Bahkan long ini. Ka jing kerku kan ni kapor ka bahkan ta. Sengap ngan pulih pedeng jopi. Timothy ke baar, lai kalanong kadekot ke baningkong. Pulih ter-ter ke kadekot. Kumno ka keren ya fi, kumno ka keren ya nga, kumno ka keren ni. Hakin hisngi bakatu. Ngan pulih kadekot ke baningkong. Ka baang ko. Henry to tip ya kan ni. Bahaki sngi ke bakatu. Kinwan ki por. Kapor. Kipor kapor kaba shitong ko kin men ki bi jo nga try Jesus Christ kilong kpa kilong kemi ki khun samla kan thebat shenrang away puway jong kan ka por ka bakanta to tip ya kan ka sngi ka ba menta to tip ya kan ki yang ka ba menta to tip ya ki por ka ba menta ka bangi im ki sngi ka bangi im ki sngi ka ba kadu kapor ke bagidan kapor ke bakado kaya ke bagidan kaya ke bakado kaya ke bakado what can sting show what let sting show what nyau sting show what le mempat yang show ialah kajong kajing ngidon haki sni ke bakado akapor bakado akaya ke bakado kani kalau kata ke bakado ke Bible ko ang ingay pi to tip bagi si bakadu kin wan betang ki por ka ba shitom kin sngaw shitom yala ka jong ga jingem kin sngaw kordit yala ka jong ga jingem kin sngaw jenjar yala ka jong ga jingem kin sngaw kuslai yala ka jong ga jingem kin sngaw kurmar jingmot yala ka jong ga jingem kin sngaw thu sngaw tau shu yala ka jong ga jingem
kenduk tang ki jingat. Pi mat ta ki jingat. Nga ong pi haba piyo I kine ki ei baro. Ka ktin jomble ka da pi yato lupa. Piyo I na em. Jisu kum na wa. Kini ki singi ba khatu. Ka pop ka roy. Pat ka dang yai roy. Pat ka bun. Ki jing I ki babun. Shisha kan man kriat. Pat kan long kriat ru. Pat kan kriat ru. Kum no piyo I. Nga yo I. Kanai ka ketien so belai. Kanai ka dekat bau Jisu kuran lapendap. Lapendap. What's ngau lingok. Pi kum no para marjan. Ka donem ka jinge I. Ka jinge shisha. Kalaman kriat. What's ngau lingok. What's ngau pala. Ki breu kin itang iya ladi. Ubaru spa. Usngau sorong ka spa. Ka jingbun spa ka jongo. Uba start, uba nang, usngau sorong, hakata ka jing start, kata ka jing nang ka jongo. Uba don haka burom, usngau sorong, hakata ka burom ka jongo. Uba don lah hala ka kerdan, usngau sorong, hala kata ka kerdan ka jongo. Uba don hakata ka bayay im, haki jing im, ka babat ka ka pertay, usarong hakita hiay ka ijong ka pertay. Kanay ka way nga ong ifi. Ladaw Chris, ladaw umdan ay ka jingem jamfi. Kabaab jing ma ba. Kabas ngaw ma ba. Kibriw kin itang iya ladi. Kibi ich sebangay. Ken mau ka ni kaway. Puli ter-ter ka dekat kumno ka jia. Kumno kalong. Hatu kamlong mentah. Hatu umday mentah ka por. Ngaong ipi. Kena ka dekat kala keren. Mentah. Lapendap. Ia ka ba mentah. Para bangat diit nga ong ifi. Eat your try. Eat your blay. Eat your Jisu. Wat penlong iya di. Kiba isbay. Kiar na kiba isbay. Kiar na kajing sarong iki ay kajing tala ajong kapertay. Kiar na kajing sarong kajing singaw don ke spa. Kiar na kajing sarong na kajing singaw start. Kiar na kajing singaw sarong. Kiba don halang ka burong. Belai uilek persyak ke basarang. Jus ngau bah. Kedanat ke basarang kalang ke ba ijli kamat job lai. Ki kamat ke ba pekpok ikiwai ke ba ikan jing ikiwai. Ke ba kain pok ikiwai kamat job lai kalang ke ba ijli shisha kan ni. Na ong ye fi siap tiang yo try. Kiar na kini. I yo Jisu. Penret ye la di. Penlong ye la di. Kumu kunlong. Hakamat utrai Jisu Christ. Pet nga ong ifi. Utrai Jisu. Ublay jongi. Ula keren la yatu ikene. Onda piyo ila jia kini ki ay. Uong kumne. To tip pi. To snyaw tu pi. To champang pi. To yo api ke jing tip. To yo api ke jing snyaw tu. Ngalayeng haka jing kang. Banwan no. Banwan no. Ngalayeng ka jing kang. Banwan no. Kata om dia ke ba unwan ban syayap na benta ka jong pi uwan ban rong no ita ki lagi jong. Ka haga ni ka por nga ong ipi. Lado Jisu wan no. Lado try jungin wan no. Lado ka jingrong no kan jia no. Lado ka turoy kan riu no menta. La syai la cisnya kono mo ka por. Pidan pinyang na. Ka syarak ka jong pi ka don pinyang na. Pet yele. U Jisu kren ni kentien. Uya tu ini kentien. Naga gospel jang u Matius arposan kalanong kadakhat ka baningkong. Ukuran siya pang kini ki sipelmut ki tesoti. Sangut ba kilong kita ki babit. But sangut ba kilong kita ki ba start. Kini ki babit. Kitip. Ba unong lek kurim unwan. Utray. Ublay. Ujisu. Ubanana seret. Unong suspa, unong peniem, unwan syao, ialah ki jong. Unwan, ban rong no ialah ki jong. Lek bam sunyau, lek bam patiau, lek kum kita ki breu ki bam sunyau, ki bam patiau.
ngong ipi ka baap jing ma ka ni ka wai wat penlong yi la di kum kita ki thei su ti ki ba bi ki tip ki snyo thu ki shempang biang hari ka dai ka jing bam suit nyao ka dai ka jing kan stick ka dai ka jing let stick ngong pi wat long kom ta ai to ai ba pin long bangin long kum ni ki thei so ti ki ba start ki ba tray shitom ki ba ya let shitom ki ba ya im shitom ban kan show ki penyang ki ba kan jaman sem ban long ki breu ban im haka ta ka jilam ka jomen sim khoi haka jing hikai ka jomen sim khoi ha ban ai lat ka ta ka jing tray ka jomen sim khoi ban ai jaka ka ta ka jing dak ka jomen sim khoi ka jing em ka jonga ka jong pi uta omodan umen sim kres uta udai ujang Jesus Christ uta obam dan umen sim Jesus Christ uta omdai ujang utrai ngaong ipi kuma pingat pi ban itu iladi umen sim khoi udon am afi ko ken man ki para ki bangai ki be ki jong lai ka syarak piladon ka syarak piladon ka syarak ka jong pi ka ka por nga ong ipi shwa bu jisun wan shwa ba ka jingrong no shwa ba ka turoi kan reo shwa ba kan ji ai kan ai bangin long to pin long ki breu ki bela dap ke umpniang ialah ka jong ki syarak on dala jia gane ke ya on dala jia gane ke por on dala jia gane ke si kenang ba pin om babe kenang ba pin om babe de de ka long bla kret lupa long bla ready lupa long mu brei bla pen kret lupa long bla ready lupa ila ka jong umpian ban am ni ka ka jingwan ke joblai ban am de ka jingrong no ban khmelan ti alano menwan ban rong no yala ki jong ngan lek no penlong ila de penlong ila de ki long bla ready penlong ila de bala pentik kena bala penkrat ila de hagan ke por ngadan ban ong ifi lada pi ila de pidang yok thia lingai pidang yok thia ka jingkan oi jong soitan lada pi ila de pidang yok thia ka pop lada pi ila de pidang yok thia ka jing siong pa pertai lada pi ila de pidang yok thia igini ki ai ke ban saja ke ban salam lada pidang yok thia di ke ban saja ke ban salam ke mau try unsa pendap di ka jingya thulupa ka ktin ka joblai Yunis de pidang yok thia ha ka por nga pen kan mau ya pi kendit ben riu no kloi nak jaka ka pi yok thia wat ai jaka haka jingkan oi sotan ya fi kendit ben riu no sngap baga ktin joblai ka kurani Efesos san kalanong nakhat ka bakhat sa naba kumne ong ukris kumne ong utrai kumne ong blai ki joit me boyot thia ki joit me boyot thia lade me yot thia ka jingyap to mino na ka jingyap kloi wat pen slam kloi mi na ka jingyap yolap ka jing babe yolap ke jinjar ke marsha yolap ke ding bam julep yolap kata ke ding bam julep yolap ke sign ke bam juyap mi kloi na kata ke jiyap mare show jisu mentau jisu dang peli ke jingkang udang ye ap ifi dang ye ap ifi pin rung oh hallelujah yero itrai Dai te kadau ngong ifi wat ngau lingo e di si wat ngau plai di si baki breu ki mat jinjar ki ngau kuslai ki shem jing ki kormar jing mot ki leng a man sim pisa man sim ki ngau shitom yala ka jong ga jing ki ngau kordit yala ka jong ga jing wat ngau pla wat ngau lingo namar ngila doan ka sim bakatu ngila doan ka por bakatu ngila doan ka ya ka bakatu Dai te kadau ngi ban tip ngi ki sngi ngi ban tip ngi ki por ngi ban tip ngi ka ya ka bakatu ngi don hap deng jong ki jingala pen nga ong ifi ngapen ken mau ifi
shua bon mi unusnem arajar ar pesan go menta ke bangidon ngapen ken mau fi ke bangi igi de kimen sim jenjar ki mi ne ka dujak ki penjenjar ki breu ki penjenjar ki breu ai ngo yo blai kari khasi jentia jonge kebo trai udang ri dang sumar kebo trai dang ker dang da pek ni don ne em ki bakia cha surok lane ki bam don ying bam don sam ai ngo yo blai ngi long shisha u blai dari kerpang yengi udah dah kerpang yengi da sumar kerpang yengi ban nu jor bat ki wepat ki jat ben rew ki bam don ying bam don sam shutia cha surok shutia cha madan shutia cha ki kali om don ying om don sam ban wai ying ru kim don poisa modur fi ngi bede ublai dang da kerpang udang sumar kerpang udang ri kerpang yengi nginang don laki ying ki sam ying trap ibarit ro nginang yok ban ri slap nginang yok ka bam ka di nginang yok ka met ka bakia ka bakoi pek ke jing it ke jok blai yang alam ye fi pek ke jing ngau san ai ke jok blai yang ai fi para bangai be it ngong ai fi tolong bela ready pen crack la ka jok ka jing yam utrai jisula janwan ka jing rong nok ka hajan ka turoi ka hajan ka ne ka por nga ong ai fi ka ne ka kubor nga wan ra ban pen siao ban ya thu ha pedeng jong fi ublen ka khu ye fi aku ban tuai mata jong fi ki bas ngap bat ke basha skor ini ke kubor ni ke kenta ni ke bamun siung tuai ai ublen ka khu ye fi aku ban kershan fi haga jing tuai ni ke por ke kenta to ni tuai tuai jisu ngawan ak khmat jome yarap kini ke long kpa ke long kemi ke khon samla basha skor ke bio sngya ko ni ke kubor ke jome kar khui ki ablai yarap iki ko tuai ben shai bor ke shan bor ke blai joka sngos ai bat isnai lem ki ko try bakin long ti breu ko pa be kelapen krek bat bla ready lupai la ka joka jing try kin show ki umpiang ke bakan jam sem ban up ye me ko try ban up khmi ye me try jisu bangin long ki breu la pen krek ban up ka jing rong no jong me ban yo sngau ka turoi ka jong me ben sawan ban rong no ye la ki jong a try jisu kerku ablai way barok jong kre kenta ini kilong pa kilong kemi ke khon sam lau bro way ko try yarap iki ablai isnai lem iki ko try pediang ablai ni jing duai jongi name try ngada ban kini barok kerteng jisu amen yaro try ublen kerku fi nam ta ko boram jago amen